U Nicholas u dei u khynnah ba shitom uba sah marjan bad ka duriaw bad ka kmie jong u. Ha kawei ka sngi, ha ka por ba u leit ban jngi ha ka duriaw, u la ïohi ïa kaba u ngeit ba dei ka met ïap jong uwei u khynnah bad ka starfish ha ka kpoh jong u. U Nicholas marmar u jam na ka duriaw ban ong sha ka kmie jong u ïa kane ka jinglap. Ka kmie jong u ka leit ngam ha ka duriaw bad ka wanrah noh ïa ka starfish. Hynrei ka ong ïa u ba ym don satia kano kano ka met ïap ha kata ka jaka. Ha ïing, ïa u Nicholas la ai ki jingbam ba long tuid bad ka kmie jong u ka ai dawai ïa u. U Nicholas u kylli ïa ka kmie jong u ba u shitom aïu ba un hap ban dih dawai. Ka kmie jong u ka pynshai ba baroh ki khynnah shynrang ha kane ka jaka ki donkam jingpynjem bad jingïada namar ba ki met jong ki kan sa kylla bad ki lah ban shitom ha ka por ba ki la san lada kim dih. Ha ka por janmiet, ka kmie jong u bad baroh ki kmie ha kata ka shnong ki ïakynduh jingïalang ha kawei ka jaka. Ki ïaleit sha ka lieng bad hadien ka kmie jong u Nicholas ka wanrah pat ïa ka met ïap kaba u la ïohi mynshuwa. Bad kiwei pat ki kmie ki ïalum ban peit ïa ka. Ha ka sngi kaba bud, u Nicholas u ïalehkai bad ka starfish jong u. Hadien ba uwei pat u khynnah u pynrem ïa u namar ba u tieng ïa ka starfish, u la dom bad u la thombor ïa u khynnah. Hadien u la pynïap noh ïa kawei na ki kjat jong ka starfish jong u. Hadien kane, ka kmie jong u ka wanrah ïa u sha hospital ban ïoh ka jingsumar. Ha hospital ka doktor ka inject da ka um rong stem ha ka kpoh jong u. Ka doktor ka ong ïa u ba un sah shi sngi ha hospital. U Nicholas u sa ïohi ba kiwei pat ki khynnah shynrang ki don ha ka jingpang kaba kumjuh. Ha ka por janmiet, ki nurse ki peit ïa ki video ba kumno ban sumar Catherine ïa ki briew. Bad ha ka sngi kaba bud, ïa u Nicholas la pyllait na hospital. U sa sdang ban suba ba ka kmie jong u bad ki nurse ki la thok ïa u. U leit sha ïing jong u paralok jong u uba kyrteng u Victor. Bad ha ka por shiteng synñia, ki ïaleit shlur ban peit ïa kaei ba ki kmie jong ki ki leh. Hynrei ha lynti, u Victor u dap da ka jingsyier bad u phet noh sha ïing. U Nicholas u ïai bteng ban leit wad ïa ka jingshisha. Bad ynda u la poi, u phylla ïa kaei kaba u ïohi. U lap ba ki kynthei ki dang lyngkhuid ha madan kaba ktieh. Bad ki pass ïa ka tiar ba um ithuh ha iwei pa iwei. Hadien kane, u la phet marmar sha ïing. Hadien khyndiat kynta ha ïing, u peit tuh ïa ka kmie jong u ha ka por ba ka sum ban pynkhuid ïa ka khyndew. U lap ba ka don ki tiar kum ki kti hadien ka met jong ka. Ha hospital pat, u ïoh ultrasound bad ka kmie jong u ka dap da ka jingkmen. Haba ka tip ba ka fetus ka dang mynsiem. Bad hadien, ïa u Nicholas la wanrah sha ka kamra ban sah shi sngi ha hospital ban ap ïa ka jingsumar. Ha kata ka kamra, u ïoh ban ïakynduh ïa kiwei pat ki khynnah ba kynthup ïa u paralok jong u, u Victor. Ha kata hi ka janmiet, ïa u Victor la sumar. I jingthaw ba don jingim la sei na ka kpoh jong u bad la buh ha ka jar. U Victor u la ïap ha ka por ba sumar. Bad ha ka step kaba bud, u Nicholas u buh jingkylli ïa ki nurse shaphang u Victor. Bad ki nurse ki thok da kaba ong ba u Victor u la ïoh jingkoit. Kawei ka nurse ka la wanrah da u shell hangta da kaba ong ba u Victor u phah ïa u shell sha u. Ka kmie jong u Nicholas ka leit ban peit ïa u bad ka wanrah jingbam ïa u. Hynrei um treh ban bam ïa kaba ka ai ïa u. Haba ïohi kumta, ka kmie jong u ka la sngewsih bad ka la peit ïa ki jingdro jong u Nicholas. Hangta u Nicholas u kynnoh ruh ïa ka ba kam dei ka kmie jong u. Haba ïohsngew ïa kane, ki inject ïa u bad ki la shim noh ïa ka copy ba u ju dro. Ha hospital u Nicholas u la ïeit paralok bad kawei ka nurse kaba kyrteng ka Stella. Bad ka ruh ka la sdang ban sngewtynnat ïa u. Ka la shim tuh ïa ka copy ba dro u Nicholas bad ka ai biang ïa u. Ki jingdro jong u Nicholas ki kynthup ïa ka met ïap jong u khynnah bad ka starfish. Hynrei ki don ruh ka bicycle, ka kali, kawei ka building bad ki mrad. Hangta ka Stella ka sa ïathuh ïa u ïa ki jingtip kaba rieh. Ka pyni ïa u Nicholas ïa ka file kaba don ki dur jong ki kynthei kiba don ki tiar hadien met jong ki, kaba kynthup jong kawei ka samla kynthei. Ha ka por mynmiet ka leit rah ïa u sha ka duriaw bad ka pyni ïa u ïa ki tiar ba don ha lyndet ka met jong ka. Bad ka shah ïa u ban ktah ïa ki shuwa ba kin leit ban jngi ha ka um. Hynrei namar ba ki sah ha ka um slem eh, u Nicholas u duh mynsiem noh. Ka Stella ka pynim biang ïa u da kaba leh CPR bad ka wanrah biang ïa u Nicholas sha hospital. Ha ka por mynmiet u leit tuh biang shawei pat ka kamra ha kaba u lap ïa uwei u khynnah. Ynda u Nicholas u leit hajan, uta u khynnah u buh ïa ka kti jong u Nicholas halor ka kpoh jong u. Bad u Nicholas u sngewthuh ba ka don kaei re kaei ha ka met jong u khynnah. Hadien ba u Nicholas u khñian ïa ka kpoh jong uta u khynnah, uta u khynnah u la sdang ban prie. U Nicholas u phet noh ha ka jingsyier bad u leit sha kawei pat ka kamra. Ha kata ka kamra u lap ïa iwei i khynnah ba don ha ka tang. Hadien katto katne por ba u shang shato shane, u la shah lap da kawei ka nurse bad ka la wanrah ïa u sha ka kamra ban sumar ïa u ruh. Hadien ka jingsumar, u Nicholas u kyndit hangta bad u lap ïa lade ba u don hapoh ka tang. Hangta u ïohi ruh ba don arngut ki khunlung bad u. U kyndit ban ïohi ïa kane bad u la ïap ler. Haba u Nicholas u kyndit biang, u ïohi lade ba u don harud duriaw ryngkat bad ka Stella. Ki leit jngi biang, hynrei ha kane ka Stella ka tap ïa ka shyntur jong u bad ki jngi hangta. Ka khaingiat ïa u shaneng bad hadien kata ka buh ïa u Nicholas ha ka lieng. Hadien ba ka la pynthikna ba u la dep dih ïa ka um kaba khuid, ka Stella ka la leit biang shapoh um bad la tharai ba ka la leit phai biang sha kata ka jaka. U Nicholas u neh ha kata ka lieng bad hadien katto katne por u lap ïa lade ha ka jaka buh lieng jong kawei pat ka shnong. Bad ngi la poi sha ka jingkut jong ka phlim. Nga tharai phim sngewthuh bha ïa kane ka phlim, kumta ngan pynshai ïa phi. Te ka jingjia ka long ha kawei ka jaka marjan duriaw, ha kaba ngi ïohi ïa ka kynhun ki briew ba don ka rukom kaba pher bad ki im ïa ka jingim jong ki. Ha kane ka jaka kumba phi la ïohi ba ym don ki shynrang bad ki kynthei ba la san, bad ym don satia ki kynthei khynnah ne ki shynrang ba la rangbah. Kumba la pyni ha ki bynta khatduh jong ka phlim, kine ki kynthei ki don ki jingmih ha lyndet ka met jong ki, ba pyni ba ki dei ki jait briew kiba ïadei bad ka jingim shapoh duriaw. Ki lah ban ring mynsiem hapoh um ruh. Kine ki briew ki dei ki kynhun kiba mih na ka jingkylla pyrthei jong ki starfish. Bad ki don tang kawei ka lad ban kha khun, bad ka dei tang da kaba kha da lade. Namar ym don ki shynrang ba la rangbah, kumta ngi lah ban mutdur ba ban kha ïa ki khun, ki la thaw ïa ka saigud ne kaba lieh na ka met jong ki, bad hadien ki buh ha ka kpoh jong kita ki khynnah shynrang. Ki met jong kine ki khynnah shynrang ki lah ban ri ïa kita ki saigud ba la buh ha ka kpoh jong ki. Hadien kata, ki donkam ban weng ïa ki khun napoh kpoh jong ki, bad ynda la don katto katne bnai ki lah ban ri ïa ki. Haba la lap ba ka met jong u khynnah ka lah ban shah ïa kane ka bynta, lane um pat ïap, ki buh ïa u ha ka tank, ha kaba kita ki khun bad u tyllai sawpeit u dang don, khnang ba kin heh shuh shuh. Kumba ngi ïohi ha ka phlim, la ai dawai ruh ïa u Nicholas man ka sngi. Kane ka dei ban pynkhreh ïa ka met jong u ban ïoh ban ri ïa u khun. Bad ha ka por kaba dei, u ïoh jingthiah hospital bad la pynrung ïa ka saigud hapoh kpoh jong u. Kiwei pat ki khynnah samla ha katei ka jaka ki ïoh dawai kaba kumjuh. Ngi lah ban sngewthuh ba kine ki khynnah shynrang ki la shah tuh na ki sor bad la rah shatei ka jaka marjan duriaw. Ha ka phlim ngi ïohi ba u Nicholas u shna ïa ki dur, ym tang ïa u khynnah bym don jingim bad ki starfish, hynrei ïa ka bicycle, ka kali, ka ïing bad u giraffe. U Nicholas u draw ïa kine da ka jingkynmaw, namar kine kim don ha kata ka shnong. Kane ka pyni ba u la shah tuh naduh ba u dang khynnah bad la wanrah ïa u ha kane ka jaka. Hynrei ki khynnah ki kynmaw tang khyndiat eh ïa ki jaka ba ki wan. Ha kaba sdang jong ka phlim, u Nicholas u ïohi ïa ka met ïap. Ngi lah ban shim ba u briew u la ïap haba u pyrshang ban phet, bad ki kynthei ki la rai ban buhrieh ïa kane ka jingjia. Ha ka phlim ngi ïohi ruh ïa ki kynthei kiba lyngkhuid ha madan bad ki sa pynkhih ïa ka met. Kane ka dei ka jingleh rit kaba kyrpang ban pynmih khun. Ka jingmih jong u khun ha ka kynhun jong ki kynthei ka pynkyndit ïa ki ban nang san ha ka jingkynduh kynthei ka jingkhih im bad ki pynmih ïa ka saigud, kaba sa ïoh rung shapoh ki khynnah shynrang ban pynmih khun. Ha kawei pat ka bynta ngi ïohi ïa kine ki briew ba peit video halor kumno ban sumar caesarean. Kane ka dei ka lynti ba ki la sngewthuh kumno ban shna khlem ban pynmynsaw ïa ki khun. Ka long ba kine ki briew ki lah ban bakla ha ka por ba ki sumar ïa kita ki khynnah, kumba la jia ïa u Victor ba la ïap hadien ka jingsumar. Hynrei don ruh ba ki khynnah ki lah ban shah ïa kane ka jingsumar, kumba jia ïa u Nicholas ba la im biang hadien ka jingshah sumar. Hangta ngi ïohi ba lada uta u khynnah u lah ban shah ïa kane, ki sa buh biang ïa u ha ka tank bad ïa uta u khynnah yn sa pyrshang biang ban leh kumjuh. Ha kaba kut jong ka phlim, ka Stella kaba sngew ïeit shisha ïa u Nicholas ka rai ban pyllait ïa u na ka jingsngewsih jong u. Ka sa tap ïa ka shyntur jong u bad ka sa wanrah ïa u sha ka lieng. Kane ka lah ban dei ka lynti ba ki briew kiba kum kine ki pyndonkam ban leit sha ki sor jong ki briew bad tuh ïa ki khynnah. U Nicholas u la lang jan na ka lieng sha khyrdop ka sor. Ngi lah ban pyrkhat ba ïa u Nicholas la ïarap bad u la ïoh biang ban ïakynduh bad ki kmie ki kpa jong u. Bad kane ka dei ka jingpynshai jong nga halor ka phlim. Subscribe na bynta kiwei pat ki video kum kine.